Kajing ai buar jonga ya kirang basnong. Kapenduk buar pat yang Banga kwa man pensyai hang ni banga hapwat pat hang nu banga duna. Kata kajing ai man siem jonga ya kirang basnong. Ngapenduk lut kajing iet pat nah kipat ba. Ti ngalak banga du ya kipat ba ne ngalak banga du ya kirang basnong. Kita kirang basnong kiba ngala let ban ai man siem ya ki. Nadu kata kapor ba ngala ai kita ki reels kiba bun hakabaya dei bat kajing bom shingan kata kajing don kirang basnong. Tengah kwa ban pensyai hang ni kumnu kata ngala ban shisha ya kata. Ba hakatu kajing syak tangan jong ki GTF hang tai ha madan malki. Hakaba ki ong ba kasorkar kala ai wai yau ta ulum pongdeng kalam dan kata kajing tip kirang basnong. Bat kita kirang basnong ru kila sakhi baki kalam tip ai. Tika tu kaba ngala let bangan mi syakmat. Kadika sin kaba ningkong kaba ngapen pau yala di hakajing adai bat ka imlang salang. Bangadon kajing kit kli baki tu kisamla kibala yeng na kabanta kajing iet yaka mariang hakanie ka ri ka jongi. Di kumno nganum don kata kajing kit kli na kabanta kita kisamla kiba yeng shirhem bantip ya kata ka lawai jong kijat penriu ka jongi kiba pateng la pateng yo le si nganum don syu tangkal eru. Bat nang ta kaba ngalami hakata kadai kaba ngalayo I ba kita ki samla kidai ki bala mi shirhem namar ba kirang ba shnong kim don kajing kit khli ba ka sarkar kala ai wai ya utu ulum pongdeng te henry nga hap ban ya pat ta kijing tho namar ba om shimla don kanu kajing tho kaba ka sarkar kala siu ya kitu ki nong shong shnong jong ka bhai namar ba ni badan jaka hang thia dam sai ni tip ni pen shisha ba kitu ki brio ki barrap ya ka thi ka them jong ka yam kidai ki bala shukun ria hakapor asam ba on den no ya kadam lashpun kan ria no ya ki shatai shmau dun shatai shmau landap che kitu ki than ba shileng ba yo ka kata ka jing den ya kata ka dam yam ti hakata kapor mas sedang banden kala donno kajing yakhi da kipat teki samla jongka Meghalaya jongka rikhasi ke jongi bat nang ta pat bat kila sedang kijing yakhi bat hang ta kam shimdon kanu kata kajing ai compensation ya katu kajing skut ya katu kadam tikadi kata kaba ngala tip banadu ngadang khana ru ya kita ki jing pensyai kiba katu ka jadi pensyai namar imei pai ba ipa jong ari bala nang blastat ba bala ju pensyai ba kani kerja ka jong kata ka sarkar kati ka ba om simpat la siu ai hadu katu ko orkit ai paro khat pat siu ai tang ba om pat la ban ong pat ba kam don ha ka jing tho pat ban ong ba ki bhoi ken kene no ya ka sarkar dikataru di banya ta ka jing tho pan ba ha ka jing tho jong kata ka jela Asam ladon kajing tho ba katu ka bala skut ba khat kite ki bala pensyai ba ki ladei ki jaka jongka ta ka boarding electric jongka kata ka electricity board jongka jela Asam ti kata ka ba haba la kini no da ka jela Meghalaya pa de kadei kala dei ka kamram jong ka Meghalaya ti kadei kata ka ba ngatip ba kita ki nong bhoi ki badai kita kitrai jong ketukat them jong ka yam kim simpat layo ya kapisa kadai kata ka bangalami syakmat bangan nek ikendu ya uba penwan uba long urang ba shnong jong ka umroi uba ngala pensyai ya ngong balai ba piweng no ya utu ulum pongdeng uba nuan ra kat piweng no ya katu ka project jong ulum pongdeng hakaba ka sarkar ka habban yo ya kata ka project namar bakadam kala jantua hang ta orang basnong tre andrei ban keran yang ngalamai ya I ngong pet kene kadi kamat jong kayap ka im jong upat ba jong kajela ka jongi baro ka wei sha skor yang keran ya phi hang ta iri keran jendat yang yong ong kong keran kong
iong kumta. Takamot isu sangap tang bomban siye. Henry ilatip ya ka khubor bangala keren ngal ajing keren hang tai ha madan malki bangala pensyai baka sarkar kal ade bam ya kani kapisa. Tika sarkar badon kabor ka sarkar blajit himaphi. Malekam dan bor ban bam. Malekam dan hok ban bam. Tikan da bam ro ka ailang bat ya phiru por bam pia kamen. Janang tapat ngau ngade ban tip baki babun ki bakamen bayo ban bam lang bat kapisa baka sarkar. Na takadaw ngaru ngasan rop lang no. Namal nganum la ban leccha ki bakhendiat hap ban leccha ka majority namal ngayo ka jing kersan. Di kadai kata ka bangalapan syaya ita iba penwan ba kani kadai ka projek ka ba ka sarkar kan la ban penkhut ya karam namar ba kadai ka ram ka bal ane al aslam. Di hang ta ita iram ba asnong rutip isangap na imsangap ba ila asdang sa askor kendiat ni ngasuong ya i utu lumpong dang pidai ban ai bor ya ka sarkar. Namar kani ka jaka ba rokat ka kaskut ka sarkar asam mensyua kadai ka jaka jong ki boy ba khlam siu khlampat siu kata ka pisa kadai ka hok jong ki nong boy barkhat bakin ai bor ya ka sarkar namar baladon ki jing tho kamdai ka bang sula ban ai manga kitan da ki jing tho ndai ba start tang manga barkhat pilai long well educated pat kiriam ki bet high qualified barkhat ki priu kiba dan hagi degree kiba he syai kita kiba keren baling keren tang mangai kane kaman di balik ki ong bakane ka brio bakle biet ka keren ya ka bom laban long di hang ta kadi kata ka banga pensyaya ita iba penwan nga ong bakane parkhat kadang dai ka jaka ki boy ka ba ong simpat ladan kanu ka taka compensation ka ba ka sarkar asam kala siwiki di mapi ki snong parkhat pidi ban jeng menta ban ai bor ya ka sarkar bakan siu ya kan karam jong ka umyam lem kum ta mangi ki pa jong ka jela barkhat ni pensiu bai lat ya ka asam balada kamde ke bakata hadu e yang kasam ka jonga hadu e ka business jong ihman jonga ngan numpat mi syakmat tang nak benta jong phi ki pa naman ngan numpat da suthu ya phi ki pa lem da kala tharu sya yang ah tikade kata ba ita iba penwan hang tai long kade kum ta se kong yong ani ngam tip kata ti dokhle shibun kong phila ai jing man toy shibun hang ta ila ong kum ta banda dem dang tapan ti kata kadai hakum ka arhun riu arhun yau tarik u April markum tahi ngong salum no ikirang ba asnong jong kaboy ya lum lang ban ai bore ka sarkar ti nang ta haka ba ilaya thu yang ai yong ba ka sarkar kala ya ong ba em kong menta ti ngila ai la ka ai bore ka sarkar dau tu orchid da ulum orchid ngong ha e da ulum orchid yong te ulum orchid ti jong ka sarkar ngong wat jupat ong ba akum ta kani kaslada ka sarkar kala kam ya u orchid kadai ban kam ya u lumpong teng lada ka sarkar ka don bor bakan pendan kam ya u ta ulum orchid kala don bor ya ka lumpong teng na makat kum kijing tho ru la tho kum ta ba kadai ka sarkar ka ban siu ya baro kata ka kabaya dei bat kata ka jaka ka belaskut ya ta ka dam yam ka bahatu kata ya khap jong tu mau dun ka khap mau ndap ka tu UCC baro khat kita kila don hajing tho lada phia ti ki bastat khen be anga ba biet wan me pan shu na nga ya ki kot kisla de ma phi ban start ban wan ha e la tho ya kata de nang ta pan bat ba hang ta ngala pan syai te ba pan wan ba phidan kam ban ai bor ya ka sarkar namal ba lada phim me de sama phi kita ki pat nong song snong jong ka boy man ta ka ne ka dam kala de ba kan tua bat kan long ka jingja burum ha ka history jong ka India bala rangi du ya ka ne ka dam num yo asyu da ka wai ka project te ka dei tang kata ka bangala ai bor ai man sim ya ki boy bangan yo bangin yo kata ka boarding la jong bat menta ka ne sarkar kala la ban job ya kita bat kala yo bor yo man sim na ki boy menta kala la ban wan ra shibun ki project na banta baro ki than jong ka ri jongi baro ko wai hete la jongi baro ko wai tang nakata project jong kata ka lumpong deng menta ka ne ka sarkar kala yo bor pila yo i kalawan ai pisah keleng saudong syadu syad jantia syadu syasora syadu kita kithan ki balawan man kani utu minista nang the nak sarkar preng u balawan ai ka tu ka sap khandai hajar kulur dikati kata ka ba kati ba kani ka sarkar kala depan khoi ya karam ka sarkar India kala shania mata bat ba dang shibun ki kam ki bakan le apan ai sa ka wai ki episode ha ka ba ya dei pat bat urang ba asnong jong kamaulan dep urang ba asnong jong kalapangap mangan pansyai
kumnu bangala du kajing iit pat na kita kirang basnong namar ba kila tiang yanga namar ba kiting yo sya interrogate haka sarkar henry ngakren da kajing syampang da kajing start bat da kijing pulia bat ba natip baka sarkar ka di bala pulia na takadaw ka sarkar ka ay mensim yanga bangan yai keren man lakas ni lim da kumta ka sarkar kalakhat kan ongkong wa no melam bakalai ki pat ba sungu bahasa ngai ano akini kijing keren jong pi datang kata kadai ke banga ay burom ya kani ke sarkar kadai ke tang ke sarkar ka ay mensim yanga banga yo ban keren hakini kiren san malakas ni henry na kalyang kipat ba ngaladu mensim dito kubli shibun wala kata mapila nang yai sangap pat ngadang yo ikila nang bun kila nang sangap biang ya kita kijing pensengu kijonga banga perkhat na kabenta jong iwe kinong song sinong jong kani kajela kubli shibun